Kasam ke bah nyau pohon rio. Ya orang ba jing ruai. Hakin neginot. Kasamu asaf ke jing ruai. Hajuda ya ublay la itu. Kabakrau ke kerteng jong ha Israel. Hasalem ru gadon ga tabernakel jong Bat kajaka syong jong ha Sion. Hangta ula penken yaki knam jong karenti. Ya kaste bat ya kawat bat ya katma sela. Melong ubadon bor bat ubakrau. Nakilum ka jing lute. La lute ya kibayaw mensim. Kila thya la ka jing yok thya. Bat nakibakrau bor omdon bala shem la kikti. Haga jing sneng jong me au bleu Jacob. Bat kali bat kulai la pen yok thya yap. Yame ken obadai ban shep tieng. But away ubala ban yang hakmat jome haba me shubitar shisien. Mela pen yok snyew ya kajing bishar na beneng. Ka perthai kala shep tieng bat kala jar. Haba ublay ula yeng ya kajing bishar ban penem ya ki balui baro ki jong ka khandau. Sela. Shisha kajing bitar ubriu ken ya ro yame. Ka basa kajing bitar men panpo hame. Tukular bat to siu ya utrai ublay jongpi. Hai ba kita ki ba baro saudong ya ukin walam ki jing ais ngopha. Hauta ya badai ban shep tieng. Unot no ya ka men sim jong ki mentri. Ulong ba iting ya ki sim jong ka kandau.